Ki Pulit ka Bhoi district Kynta Ïoh Kem no yaw subale Be-ijot bat Pynïap ya ka ka Khynnah ka ba dang Hapoh khatlai Snem karta men ha ka khandai tarik urisau arhajar arpusan uneu nong le ekane ka kamboman ula kubur bat phla ha ki Pulit ha ka jing tokit baula le Be-ijot ning kong ya ka ka Khynnah bat hadin ka taula Pynïap ya ka bat yaw teu nong le ka kamboman ubala shim no ka jing im jong ka Khynnah ula tip kerteng kumuyai ne scam khar sati ubadang arpo ar Snem karta bat ubadeiru na kaju ka shnong bat ka Khynnah kajing tokit kadang ya chakmat bat en sapengat ya u kat kum kamu ko duma Hapoh ka khat sau sngi hadin bala pendep ya baro ki jing dan kam kat kum ka an bat la penti kenaru ya kajing bishar ka bakham stet khnang ba un syarai penrem Hapoh ki lai hadu sautli ki jing bishar ka bansawan la pengat ya u kat kum ka kendan an ha ka thup National Database on Sexual Offenders lane ka bala tip ru kum ka NDSO